100% te me ka dei. Namar u lok jong ka miss te me u shait dih da sikret te me da ka daw. Kim nud ban thoh hangne. Oh, ka kot jong Bah Duh mo. Ka dei ka second unit test. Very good secondary school. FM 50, PM 18. Kata. Oh, Bah Duh. Bah Duh. Wan shane khyndiat. Oh, balei pa? I khot ïa nga? Oh. Wan, wan, Bah Duh, wan. Shong tu, Bah Duh, shong. Shong. Bah Duh. Nga khot khnang ïa me shane, nga sngew lyngngoh ba FM 50, PM 18. Ani, ni, ni. U finance minister un ai 50. U prime minister lei lei ba kham heh u ai tang 18. Ani, ni, ni, ni. Ka bym lah long. Te Bah Duh, sa ong ïa u nonghikai jong me ba ha ka final exam sa thoh hangne PP. PP ka mut papa. Papa un ai 100. Eh, dik dik ni pa te la palat. Kam dei kumta. FM ka mut full mark. PM ka mut pass mark keiñ. Hooid ka dei FM finance minister, PM ka dei prime minister, hynrei hangne ha skul ha ka jingkali pat ki thoh kumtu. Lada nga lah baroh khat kin ai full mark keiñ, ka mut FM. Lada nga lah khyndiat ka mut kin ai, ngan ïoh pass mark keiñ, PM. Phi te pa la palat. Oh, kumta. Ngi bym leit skul te be ngi tip shano kumta. Te ka mut me la thikna ban ïoh FM ne ban ïoh PM? Ngan ïoh beit finance minister pa. Finance minister. Oh no. Full mark pa, ngan ïoh beit full mark, FM pa. Haba kumta Bah Duh, ngan kylli ïa me. Me la lah lut ban thoh kane baroh khoit ki jingkylli hangne. Te sngap Bah Duh, ngan kylli jingkylli ïa me kumba la thoh hangne. Thoh dei lane bakla ïa kine ki sentence harum. Ba nyngkong, ki jingdih kum u biri bad u duma ki long ki jingdih kiba sniew. Oh no. Ka dei ne ka lait? Correct pa. Ka dei. Correct pa. Duma, phi shait dih duma. Ta ka daw wat nym dih duma shuh namar ka sa ktah ïa ka met jong phi. Hooid. Ka dei de ka dei. Tangba ka dang lait khyndiat. Ka miss jong me ka don lok ne kam don lok? Hooid, ïa la don lok. Oh, kata me. Nga sngewthuh. Kata me. Ba ki miss ka lok, u lok jong ka miss te me u dih tang sikret te me. Nangta ka daw hangne kam nud ban ong ba hap atlang bad sikret. Jingshisha hap thoh kumne keiñ me. U duma, u biri bad u sikret ki dei ki jingdih kiba sniew. Kumta te ka 100% ka la dei me ong. Hynrei ka shu pynrem tang ïa ngi te me. Katba ïa u lok jong ka uba dih da u sikret pat ka buhrieh. Da ka daw me nga ong ba ka dang duna khyndiat. Oh, hooid. Ka dei pa, ka dei, ka dei. Mynnin i wan buh skul ïa i miss, Na ka kali i miss ka leit sha skul bad ma i pat i wan phai noh bad hangta nga lap ba i dang ïadih sikret hangtei ha lynti mynne. Ka dei pa ka dei? 100% te me ka dei. Namar u lok jong ka miss te me u shait dih da sikret te me. Da ka daw kim nud ban thoh hangne, kam nud me ban thoh. Wei lehse u lok jong ka un sngewrem noh kein ïa kata. Te ka mut me la duh ïa u FM, mynta me la ïoh ïa u PM. Me sngewthuh. Shish, kata te phi pa la thait phi. Ap, ym leit sha skul, ngan sa ong ïa itu i miss. To, ym lei kata. Te hangne jubab ïa ki jingkylli. Question number 2. Jubab ïa kine ki jingkylli harum. A. Don katno ngut ki nongshong shnong ha ka jylla Meghalaya jong ngi? Oh no. No tu. No. Oh. 4,20,000 pa. 4,20,000. Wrong answer. Ka mut kam dei da kata ruh. Mano ba ong ïa me ba me tip thikna ba me don kata ngut ki nongshong shnong ha kane ka jylla ka jong ngi? I miss kein pa ba hikai ïa ngi hapoh skul. I ong hana ha man ka 5 snem ki shim ïa kata ka census bad hangtu ki buh jingkheiñ bad ki tip thikna ba ka jingdon briew ha Meghalaya ki don kata ngut namar ba ha ka kot pule jong ngi la thoh kumta te pa. I miss, i miss aïu me ita ba hikai ïa me kumta? Peit shane Baduk, ngan batai ïa me ba ka census kam lah te me pan thikna shisha shisha ïa ka jingdon briew ha kane ka jylla jong ngi. Namar kim ju shim census man ka sngi lane man u bnai. Don tang kine ki briew, ki tymmen, ki khynlung, ki khynnah, ki samla bad ki longkmie, ki longkpa. Hynñiew ngut. Me ïohi em katba me ïaid, tang kita me ïohi. Bad ha jaka ba long meeting paidbah lane ka rally kaba heh ba heh lane hapoh ba me leit ïing mane, kim ju ong nga ai khublei ïa phi ki 300 ngut lane nga ai khublei ïa phi ki 1000 ngut, hynrei ki shu ong kumne kein, nga ai khublei ïa phi ki khynlung, ki khynnah, ki samla, ki longkmie, ki longkpa bad ki tymmen. Ki ai khublei kumta te me, kim ju ong te thikna bad ki ruh kim tip thikna ka jingbun briew ha kata ka meeting. Me sngewthuh mynta Baduk ïa kata? Ngam tip kein pa, tangba i miss i hikai ïa ngi kumta te hapoh skul. Kseh khot kumno leh ïa i miss jong me ha skul jong me? Kseh khot hapoh skul i Miss Dkhar pa, i Miss Dkhar. Oh, dei na kata ka daw me ba i Miss Dkhar i shim ïa ka subject Khasi, in tip kumno me ban hikai ïa me? Pa, ki la bit shisha. Ki la bit, ki la bit shisha. Im dei i Miss Dkhar, i dei Khasi kein. I kyrteng jong i, i dei i Job Silin Dkhar. Oh no. Te hynrei namar ba i la long Miss bad kino kino ki briew kiba la long heh kim ju khot kyrteng, ki shu ong beit ta ka jait kein. Ka mut Dkhar dei ka jait, ka kyrteng jong i dei Job Silin, ka mut Job Silin Dkhar kein pa. Phim sngewthuh phi te, lah eh ban sngewthuh. Peit kum ïa phi ruh ki shait khot kumno. Ka kyrteng jong phi dang uwei, hynrei ki khot pat ïa phi da i Bah Sangkli. Ka dei ong pa kumta? Oh, hooid, hooid. Nga la sngewthuh ïa kata. Ba ha kane ka pyrthei mynta te kim ju khot thikna mo ïa ka kyrteng. Ki shu ong beit na ka jait i Miss Dkhar, i Sir Lyngdoh. Bad ïa nga ruh kim ong ka kyrteng, ki ong da i Bah Sangkli. Da ka daw. Mo nga sngewthuh. To ym lei lei kata. Te naduh peit shane me duna khyndiat ba men ïoh ïa u FM. Me la tam shibun ïa u PM. Mynta ka daw kyrkhu bha nangne shakhmat ha ka final exam me la dei ban ïoh 100% ïa u FM.